Kubor nakaslem jong unong san hima. State General Secretary ka BJP Meghalaya uba wan kitbok poshna habakren markinong tho khubor ha ka office tray kam jong kaseng uloong ba ka enforcement directorate kala charge sheet persha yakinong yalam jong ka congress kinthop ya ka Sonia Gandhi bat Rahul Gandhi ha ka bayade bat ka case jong ka National Herald uba poshna uloong ru ba ka congress ka kam yaladi baka yang ha kata kanong rim jong o Gandhi bat yalap keleng baki yang na ka benta kirit pat uba poshna ulabu jingkli kumnu bakile halor kani ka case jong ka National Herald kabadai ka kot khubor uloong bakani ka kot khubor lapan mi da ka wei ka company ha ka ba kumbasan hajar ngot kilaken show pisa Henry ha ki khendiat por ka wei ka longyeng ki panon kam bakla ya ki an barken show pisa kala na ka pisa jong ka seng ban pelat ya karam ulaban rap da ka baong bakat kumki an lakhang persya ya ki seng ban le business ka case kadang yat halor kani uba poshna uloong bakaseng kongres kalayalam daki brio ki badan dak sniu wat latat hadu ba ompat rai penrem ngimpat la ban ong bala rai penrem Henry ki sabot kidan hadin ka jinja nadu menen hadin baka idi kala chachi ya ki leader ki bak hedu jongka kongres Sonia Gandhi bat nongelam jong kaliang persya aga parlimen aga Lok Sabha Rahul Gandhi but ka idi kala that mention tu bakini kita ki top most accused tamu kita ki belasha ayu ki belasha keno tetapi ke Congress party ketika party ke ba kam yeladi baka yang hata Gandhian principle mo Gandhian principle of truth yo kayalap baka yang nakabenta ki red part kayalap kana baka yang nam takam rights of the minorities so and so Henry the feedback by kungno ba kilale ya ka case jong National Herald pi kani ka National Herald newspaper kadika khot khwar ka balapan mi nadu kitu gipor ba kari kadang ele ikajing lalu but ya kani ka National Herald khot khwar National Herald lapan mi da ka company is not a listed company hane ka company Associate Journals Limited ya kani ka company la seng de kitu kinong ele la dro hagitu kisnam kumbasan hajar ngot kila kan show pisa ban seng ye kani ga ijel Henry with the passage of time kini kinong elam bakli Congress chuang no ngamong kinong elam jong ka seng Congress ende gidi ka kadi ka wei ka long yeng jong ka Sonia Gandhi bot Rahul Gandhi you know ki penang kam baklai ki an ya kani ka AGL ya kani ka kot kubor ki kan show pisa kala naga fund jong ka party ban pelat ya kata karam jong ka AGL ka balakot sedo kendai pokrur ti andai de feedback kat kum ka an ka khang persya yiginu ki political party banile business pi hangni ka wan ka de pi bagawi ka jingle persya ka long ba ka jing persya an ka long ba ka congress kala bait tingka khandai phokur sya ka EGL but ban pelat ya kata ka EGL na kata ka jimbaram lathik kala ya kata ka ya ka EGL lathik kala de ka company ka bekerteng ka Young India Private Limited but dia katakan yang India Private Limited la sentang sausan ngut but angot na pring kita ki don ka baha adu new represent halok ta but kita ki angot gide Sonia Gandhi but Rahul Gandhi ti kani ka company menta umde ka jingmut ban shimti ka AGL umde ba shimti tang ka AGL ka don ki properties ka don ki jaka ki ba bodli kalangari India Lucknow Bihar Mumbai ki prime properties la try ka la kunung ka lakot ka 1,000 crore te ka jingmut ban senge ka ni company ban shimti ka AGL kalong ban yo ya kita ki properties pro through fraudulent means takamot da ka bale bi an pi menta ka case kadang yan nga try da pipuli ka ya ka case na do usnam kani ka case inshallah register usnam arajar ka dhar kala sedang arajar ka dhar ba kala poi syaka trial ko teka trial court kala de right penrem tima nakaliang jong kini ki he congress kila approach ka Delhi High Court but the PE baka Delhi High Court house nam araja kat sandu kala note down kala batai shot ba ngan chupule kinyan ba the Delhi High Court while dismissing the petitions filed by Sonia Gandhi and Rahul Gandhi in 2015
observed that the acquisition of AGL by Young India Private Limited evidences a criminal intent. Pi kata High Court nado gitu kisam nu kalapan pau. Pa kadon ke criminal conspiracy ni. Pi ke criminal conspiracy mendai tang macimti kata ke AGL. Tan shimti kawai company ka juyai. There's no issues. Apa India selau ke private company bukan thit ya ki public company sukanan. There's a process of law. Henry ban shim da pisah dengan political party. Ke balakot kendai folklore ke pisah dengan Congress. Ban pendan kam ya ka naka bentak ini kam tu kam thim ka an ka persya. Ban menta ka pau syai. Ba ka seng Congress hi layalam ya ka da ki priv ki bedan malicious intent. Ki bedan ka malicious intent hot until proven ngimpala ban rai penram hendrai ki evidences ki alam syata. Ki alam syata bakumno through fraudulent means ki kwa ban acquire ya kita ki properties worth 5,000 crores. Ki beri property jong nomor phi da pi pai ki don ki properties ba Hapo Delhi ba jingsi sha ka nomor ba kani ka AGL ka dingkom mundi ba sing ka not for profit mo. In fact, Young India kari company belasang kan not for profit. Henry ki IY ya kita ki building, ki commercialize kita ki building berkoi ki IY. Henry ki kam yeladi pat ba kadi not for profit organization. Kongresi kam dei su ka senga bangina manusianya. Pi kamla mansu om bangi man kapor bagi suput turai bagi nyamrem ba ngis kisah leben kita pa kili kita kata kadika ka bakshit mi naka tengong jungki. Henry kajing sisa kalong ba kimdan show ban buri kalau pau perthai menta ya ki kam tu kam them jong kasek mula penong naturally san hajar ngot ki shareholders kidan da pule bhai ki case ngani sipi nganam nomor bakajrong than da pule bha ki shareholders after the Teleco dismissed the appeal ki shareholders ki balal ki batit ba kumnol ade ki shares jong ke AGL ki khlam dan jingtit. In House to Arhazal Pau, these shareholders included prominent individuals such as former Law Minister Shanti Bhushan and former Chief Justice of Allahabad and Madras High Court Markandeya Kaju. Kimir ki khamte baka shares jong number 2 kikpa temen juki kiladon shares apo ko AGL. Hande kumno la transfer ya kan naga AGL sa Young India umnan batte. Pi minta pila da pilong try. Hak company mentah company so pila ada bit ladi klam tip ke klam ke jip tip pi klam bi an tamat ka Congress ka foundation jo Congress in tak laki kelapau sai ba ke seng ka badan kumbanga omne tim phareng ba Congress and corruption is synonymous kadi ke jo Congress is corruption is